jing peteng jong ka jingjur uslam tang hapdeng kindiat sngi ka sautrik uya yong ar haja ar pu ar kala panlong ye kawa umngot ban shleilut bat kane kalakta ru ye ki yeng brew ki bedon ha ka Shnongpdeng West Giant Hill District na ka daw ka jingwan poi ko umbah ka bahe hadu ka tengkong yeng na kaliang jong ka Shnongpdeng Tourism Development Society kala itu ba kani ka jingtair uslam bajur kalakta ye ka jaka Shanghai ka Shnongpdeng Tourist Spot balong ba ka jingdo nong ka bakraw ya ketai ke jaka namarwat ki yeng trep ki badon hajan kawa kila sha rong lut ha ka lai thuru ba ka jing peteng ka jong uslam nadu ka por mistem jong ka south ring ka jing ha jong ka kalayo man rong ya bon tli ki leng ki yeng jan ki tiar pandon kam ha ka campsite bat kala long ka jingdo nong ka bakraw ye ki briu jong ka shnong kham tam ki to ki bi im jan ka kam jong kai patei hapo jong ka shnong shushu ka ni ka jing ha jong kawa kala panjulor ru ye ki jaka lek bar ne public toilet but she won't league yeng sami kibodon haki benta basharum jong shnong kani ka jing shlei kalapan kthang yi pai nong shnong but kalong ru ka jingdo nong ga bakraw khamtam hakliang jong kam jong kai perthei ya ki to gispangut ke bi imja na kani ka kam hapo jong shnong Shnongpdeng